Sa sisi nga ay kublay fi daga kerta nga bathiang tam ga jong utrai Jisu ngisokman ban kran ga tien ga jong oblay pat nga pediang so bai fi syaka ba score ga tien ga jong oblay aga ni ga sien ga ba mentaru aga sien kran ga badang syudap nga kran fi sapang ka Mynsiem jong ka jing syukor ho nga khlam wan ra lut ngan ong kata handrai ka ka nga khamban ha ka Mynsiem ga jing syukor ga nga hikai kadai kham tam ya ki jikai ba pakala na gaktian ka jong oblay akhlam wan ra lot ya ka ga badai ha ka liang jong ka porthei ha ki wei pat ki liang ha koi pa liang nga khamban tang na ka liang jong ka bakran ni gaktian ka jong oblay ti ha ka ni ka sien ga bamantangan kran ya ka wei pat ka Mynsiem ka ta ka Mynsiem Sngewbiang ngalo ang ifime na gani ngong kini ki artli ki Mynsiem ka Mynsiem jong ka Mynsiem jong ka jing syukor bat ka Mynsiem Sngewbiang hakiwe giktian ka jing sarong ka Mynsiem Sngewbiang kindai ki artli ki Mynsiem ki banyale ya ka balang ya ka met ka jong Jesus Christ sa kini gising ki bakhaddo tina marka ta ka daw nga ka fin pensa skor bha para long ngi gising bakhaddo ki de gising bangi de ban pen kre la ka jong ka jing em na marka jingwan ka jong utrai phe ki dak jong ka por phe ki jing ja ka prathei kane ga dei ga por bangi de ban kindit thia kane ga dei ga por bangin long awake alert ngin long pejmat ban pen kre amar ga jingwan jong utrai te ka wei ka bangi de ban khmi bha ya la de ka bangi de ban khmi bha shimat but ka bangala ban ong ruwat ki balang kristan ki haban ki de ban khmi bha bayong iliat ha ka thleu jong ka jing Sngewbiang let's say ka bangan khamdon man kram nga hang ne ka dei shimat hi sia ga jing im shimat jong fi jing im shimat jong aku mu kristan kum ki kristan bangin khmi bha ya ga ne ka Mynsiem Sngewbiang namar ka ne ka dei ka wei pat ka jai Mynsiem ka ban ya le ya ka balang ya ka met ka jong Jesus Christ ya ki kristan ki bashisha hagi ni gising ga bakhaddo ka dei ka wei ni ki boit ki bo bamman un pandan kambha hagi ni gising ga bakhaddo to ko mangalo ang fi ka ta ga dei ki artli ki Mynsiem ka ba yakhon ka ban ya le ka balang ka Mynsiem syukor bat ka Mynsiem Sngewbiang haki we giktian kamot ka jing sarong to ka Mynsiem ka jing Sngewbiang le ha ka jing Sngeu janga ka dei ka ban yo lahat na po I ka ba ka yo besu ha po kan pen Sngewbiang I kan pen sarong yangi lani kran ya ka balang kan kata ka balang kata ka kanhon kata ka jing syukri kan Sngewbiang hendrai ka ai ka bang don ban ong ifi ne ka por ngan khamban he ka jing dei jang ka jing imshimat ya ka jing imshimat kum ki kristan to ni haban fai ni fai menta shaki nyot ligi balang ki badan haki kam ki ka badan haki ka kitab Jingpynpaw mo ki dan ki nyot ligi balang ki bau Jesus Christ ukran ka wei pa ka wei ya ki nyot ligi balang ka balang Ephesos ka Smyrna ka Pergamos ka Thyatira Sardis Philadelphia Laodikia kita ki nyot ligi balang Philip igini ki nyot ligi balang ha kalon nga ba ba kalon nga ba lai jong ki kitab Jingpynpaw ngan sa itu ifi balay ngan sa kat ba finang ngap nga fi sa sungtu balay ngawan ra asyada kani na mar fin sa sungtu abang gi krene ga Mynsiem Sngewbiang ngan yalam yaga jingshai ba finyo nangne na kini ka balang ga ba khaddu ka balang Laodikia tas ngap ha ni ga puar ningkong kini ki nyot ligi balang tang bakan yarap yangi ki dei bangin Sngewtu bangin tip kidei ki balang ki badon shisha haga por jong Ioanis sunran jong utrai wa tho ege kitab Jingpynpaw haga dol nang Patmos kamot kidei ki balang ki badon shisha haga to spa snem ka baningkong haga 4th century ho kini ki jaka jong kini ki ba ki balang ki jaka lani ki snong lani kini ginong ba ki ba kini ki balang ki don bentak ki badan hang to ko por baki ang ki Asia Minor kini ki jaka baro manta ki dan hapo Turkey ha to Turkey to nang ta fade nga ko fin sab ha ki lightly ki bangan kran khamshadia kini ki lightly bangan kran kini ki nyot ligi balang da fipule ga Bible fishamba utrai jingi Ukraine ka wai pagoi ga jinglong jang ka wai pagoi ga balang kamot kita don shisha kata ke jinglong jongki ka actual condition ka bakilong ha ka tugas pas nam ga banengkong bakini ki nyot ligi balang ki don bakini ki nyot ligi balang ki long ka ba hari ka ba kamdan kamingi ka dai ba balai bala tho ikine ka kitab Jingpynpaw balai ba utrai jingi ubu ekane balai bala bu ekane ka Bible namar kini ki nyot ligi balang ki kran ya ki nyot ligi
jinglong kiban wan haka jing kala jong ka jing lenti jong ka balang jong ka mat ka jong Jesus Christ mo ki 7 progressive stages mo ki 7 progressive stages kita ki nyau teli ki jing kala kiban wan haka balang haka mat ka jong Jesus Christ kani kam dega jingkran spang nyau tli ki balang jong ka kitab Jingpynpaw la dengi kran ta fila ban yo I ha ki spas nam gadon ka spas nam baka balang gadon hakum ka longkum ka balang Ephesos gadon ka spas nam baka met ka jong Jesus kalom ka balang Tiatira bat kum ta ter fiing anang finipor daga ba shimi ka nuksa jong ka Ephesos ka dega ba ningkong ka ba utra jing Ukraine ka balang Ephesos ka dega ba du ka jing ka ba ningkong kai ka ba janin kong ka met ka jong Jesus Christ abang balang Ephesos kamut haga jinsha kamut ka met ka jong Jesus Christ kai ka ba jai ka met jong Jesus Christ haga to ko por haga to ko spasam ka ba ning kong hi ka balang ka met jong Jesus Christ ka sang bandu de ka jing ka ba ning kong bat kum ta ter ka ja bat ngi poi minta shagaya chagini singi ba khado ka bangi manta ngi don haga jing de bat ka balang Laodikaya to Henry shiban penkot ya kene laban ong bat kadai ru ka basisha bakidon ki balang ki bakini kini ki nyau teli ki jinglong ki bakini ki balang ki don bar nyau teli ki don ki balang ki badang yelong kum balong kini ki nyau teli namar ki balang ki don ki hajar perthai daiban kran be ya ka ai ba daiban kran ka ai bangin yo jing shai ha ka jing kran janga ka daiba ka met ka jong Jesus Christ ka balang ha ki sige ba khaddo ki Kristan ki basisha kini akandu ya kani ka Mynsiem Sngewbiang kani ka Mynsiem ka dega ba yakon ya ka balang Laodikaya ka balang ka ba utrajing Ukraine khaddo ka ba peni ba ka met ka jong Jesus Christ kan dawan ha ka por ka ba khaddo yawai kini ki por jing ke ba ngin sa yasham no atat ka jingwan ka jong Jesus Christ ka ba ka jingrong no kan sa jano ka ban yakon ya ka balang ya ka met ka jong Jesus Christ ya fi ya nga ya ki Kristan ki basisha ka dega Mynsiem Sngewbiang lane ka jing sarong tengin puli ka balang Laodikaya fin sang thu ya kata tien jong blay kom ne ya ka balang Laodikaya filap kitab Jingpynpaw nang balai ga dekat khat saw do ar fu ar tengan pulit kawai ar li ga dekat ngan sedang dagal no daga dekat ka khat saw badau tau angal jong ka balang Laodikaya to thu ikini ki ai ke baro wong amen unong phla ubayai ne baru basisha ujing sedang ga jingpulong ngai itu kan yi jing le jong pha ba phamlong ka ba kriat lemne ka ba shit anga da kwa dik ba fanlong ga ba kriat lane ga ba shit kumta na ba phalong ga ba shis a kriat ru shit ru ngan sa preno ya pha na ga shintur jonga try ngan sa preno ya pha na ga shintur jonga to ka dukhan ba khan nyo ga de ma kham don kam na ba phalong ngalong ga ba riu bha ba ngala pen man spa te ngam don ga jingkerdu ai ru bat phamte ba ma phahi phalong ga ba lanot khop ba ka ba jinjar sat ka ba duk bat ka ba matla ba ka ba lengkhoj kani ga khot ka banyo ka banta ka baning kong kadai ka ba ka balang Laodikaya ka Pynpaw ka ong ngadai ka ba rubha ngalapen ngalalong ngadai ka ba rubha ka banta ka ba ar kadai ka ba utrai per ong phadai ka ba lanot khop ka ba dok ka ba matla ka ba lengkhoj fi ka ai ka ba filap nang ni ga khot banyo kadai ba kani ka balang ka Sngewbiang para lo nganong sai sisen ka buit jang ka jing Sngewbiang ka Mynsiem jang ka jing sarong ka bakatan rai ka dei ka jing sarong ngamo padong ka jing Sngewbiang ka dei ka ta ka jai Mynsiem ka dei ka banya khun do yop do im ya ka balang ai gising ke bakado ong aduai de ka do no jang abro ba ka ni ka jing hi ka jang kan long jing ker khui fi para lo barok ki besngap ki be asane ka tien jang oblei ka banga kran ha ka sien ka ba menta ba ngabat fingin nom liat ha ka Mynsiem jang ka jing Sngewbiang ka Mynsiem ka jing Sngewbiang ken mau ka balang kan hapanya khon ni singi ka hapanya kendo ya ka Mynsiem ka jing syukor ka baar kan hapanya kendo ya ka Mynsiem Sngewbiang kan ka Mynsiem Sngewbiang ilai I kumbakala de yo prung na po kan sa kersoi na po jong ihi namar ta kada tingin le bhai kani ka balang Laodikaya ka hap haga ta ka benta to bai bangan ai fine por balai kani ka balang Laodikaya ka Sngewbha ka Sngewru bha lan ka Sngewru spa akiwi kitian kasngau bha ngane sin kasngau ruspa ado kata nama la filai da ka history ka shnong Laodikaya kadai ka kinja nongba kadai ka commercial center kadai ka kat khayi ka bahe ni mata ka daw ha ka ba kinja do ha ka ba pau shabar ha ka ai ba shapar kamot kala ibyang kala idai kala ibyang ba ha ka ba pau shabar ha ka ba kinja do ngan osisian Fia ka bagan jado kalapiang hakiwi kiktian kalong materialistic
Syebe tang ni ga rong, syebe tang ga spa, syutang ka ai ke ga dei tang ni ga pau sabar kala ibiang. Hari ka ai ba utrai Ukraine ni ga jingthli jongka ka bomdon ai ru em hapo. Nganong sa sisen ka ai ga ba utrai Ukraine ka jingthli jong ni ga balang bakam don ai hapo jongga. Para lo kata de gaktian bang ideban perkhat bha bayo ngiru ngisu ibiang shu idai tang na jrong tang na sla ikom ba ha ki bro ki pe bang ilong kristan ka ibiang kum tan rei hapo apat ngimdon ye ga jinge de bat ublai hapo apat ngithli hadu kata penban wat la kata yo bangin Sngewbiang ngin yo bangin Sngewbiang penban kata ka de bakane ka balang ka ya kendo para lo ngan ai finiga por ka ba kenja Mynsiem kam don ai shu hapo jong ne ga balang rei shu pe na jrong Najrong nasabar jabapaw ikom bakabiang namar kaniga balang kadon haga jaka haga ri map yang haga nong ba ka barus pa karoi haga bakinja do karoi haga bakinja porthai karoi ka spa ka pho rei kamdon jingroi ka bakinja Mynsiem ka banga sngow tenat banda ban bhai fi ni dukhat bakhat nyau ka de bo trai wong phaga badok ka anga ka baru pa utrai wong phaga badok para lok ngaka bani fi ni ga por kindiat ngan pen i fi ni ga tien jong oblei lada ong pha ga badok ka ai ga banga gan puli tang ga khot bible balai ka ba fill up na ka shiti ga baning kong ga jong petras kalana ga baning kong ga khot ka ba nyo utra Ukraine ngi kitin ga sotanat bha lada nga krane ga ne ba utra ong pha ga badok ngap ha ong kum ni utrai iwe petras iwe nyo khnang ba kata ga ba frang ga jinge jong pha ga ba kham ko dore ga siar ka ba jotno ka bala prang ru da ka ding bo onyo asyam ye ga jingero bat ka buram ga jinglom guram ha ga Jingpynpaw yo Jesus Christ hang ne fila ba try ong ka ba o Petras Ukraine ye ka jing prang jang ye ka ye ka jinget ka kham ko do ba ne ga siar bat ki tien ki ba khat do jang ne ga khot ki tien ba khat do jang ne ga khot ki ong ban yo asyam ye ga jingero bat ka buram ha ga jingpenlong bur ha ga jinglong buram ha ga Jingpynpaw Jesus Christ ha ga Jingpynpaw jong Jesus Christ ka e ga ba kham ka jingwan ka jong utra ka ga ba kham ko dor bane ka siar ka bangida na ga jing imchingi ka jinget jongi paralo ka jinget jongi kane ka balang kamdon shu e ka ta ka jinget ka bala prang kamdon shu e ta ka jinget ka ba kodo ken maung na finipoda finget yo Jesus Christ haba fila nget yo Jesus Christ pidon e ka ba kodor ka ba palat bane ka siar ka bala prang hallelujah ki ai ga jong parthai ro kim don jingmot paralo ki ai ke bar ngidang ga jing imjing kin hap lot ka sim bangi lait na ga jing imbre re ka jinget ka ba finget yo Jesus Christ ka ba fiyai ne ka wala ki jingele ki jingele jaga jinget ki don ki jingtun ju ki don ki jingele aba fibat sa kata ga de ka siar ka ba kata ga de ka ba kham ko dor bane ka siar ka bala prang ga finra shabam jukot kane ga balang kamdon shu e kata kadon tai ga dor ga ba shabar jongka ga ba shi itanat ka ba ar ka ba utrai jing Ukraine ne Ukraine spang ka jing matla ngan puli tang ga khot na ga tien chong place spang ga jing matla ga ba kenja Mynsiem ka Ephesos kalanang ga ba ningkong ga khot ga ba khat fra Ephesos kalanang ga ba ningkong ga khot ga ba khat fra ka Bible ko ong kumne tingin puli Ephesos i lenang bading kong dekat bakat pra ngap ha ka Bible kong kumne ngap ha ka tien jong blai kong kumne tangan pule ka bala pensha ye ki khmat ka do no jong fi ba finyo atep ka ai kalong ga jingkerman ga jingkhot jong u bat ka ai kalong ga jingkerman ka buram jong u nagam ta ki riu khoi ka Bible ne kong kumno ka tien jong blai kumno ngap ngan ong ngan pule sa sisen pa bala pensha ye ki khmat ka do no jong fi kane ka balang kala matla ha ka bagan Mynsiem ka balang lo gidi ga ya kala matla ha ka bagan Mynsiem kam yo issue ka yo ita makan jodo nga ka baru bhan rai ka klem yo i ga jinglong Mynsiem bom don i issue jongka rai utrai ong ha ba fikla ka bomot ha bang shakri blay ba shakri ka de ba blay play te gi khmat jongka do not ka jongi gi khmat ke bagan Mynsiem fiken mau try jongi ong ayu yo Nicodemus unang hikai jong hukum jongki ju ubala de unang hikai haglan nga balai jong Ioanis ka dikhat ka balai utrai jing yong lem da khapat eu bri la bani i ka hima jong oblai unegi de mas sonang Yesu kalong ka jinglengo ka bakrawi tagi ktien ba utrai Ukraine kat hadu ba ong daga ktien ngala mo ban busep yang sa kapo ka kami jonga para lok ba utrai jing yong menam la bani i ki hima jong len ram khapat hakiwi ki ktien kamot dagi khmat baken jado menam i ko ni ka de mas ka hima jong oblai la da khapat eme kamot ki khmat baken Mynsiem jong on plino menyo i ka hima ka jong oblai para lok ka de ga basngosi baka balang la odi ga ya ka don ki khmat baken jado ka yi itang ka baken jado ka yi tang ka shabar bala ibiang lot
Kipat bagan zaman sim jaka kidai kiba klempet kiba lakmat la kam yo iya ke jing thli kata kadai ka ba bamman on dia khon ya yap ya em gini si ba khado ban pen mat la ki khmat kiba kan zaman sim jagi kristan hagini si ke ba khado ngan ong sai sian ka balang lo odi ka ya kadai ka balang ka badan shisha ka spas nem ka baning kong labu eka ha ka les ka ba nyau ka number ka ba nyau namar ha ka number ka ba kumbalong ka Ephesos ka spas nem ka baning kong ka balang ka met jong Jesus Christ ka do e ka jing e ka baning kong kumtaro kanlong ka met ka jong Jesus Christ hagini gisingi ba khado ba kala ban matla ka ba kanda mensim kanran ka mensim ka jing so biang martara husiar bha le bha long alert long awake tungin pek mat tungin the snow thu bha ni bangin sha ba bat ba bamman un pen matla yangi bangin ban ban tap yangi ka ban jam sim jingi da ka mensim jong ka jing Sngewbiang uplen kur khui fini ga por kabalai ke ibo trai wang den lek adinga dekat bakhat nyaw ngala ada ban puli wang ndai tang ba faduk ndai tang ba famala phade ga baleng khoi tin leng khoi kam dei ga so tonat paralok ka tin leng khoi ka krani ka ya ka jingpau jong ka jing le ran yanang sisen ka tin leng khoi ka krani ka jingpau jong ka jing le ran henrei hang ne ngi krani ka bakan jaman sem paralok nganang sisen ngi krani ka bakan jaman sem namar kata ka daw ngat ai fini ga por da fi pule ka shiti ga ba Kasih ka ba arjong upol sigi koren tangan pule kasih ka ba arjong upol sigi koren kanang ba san ka dekat iway hadu lai tiun jong oblay ko angkum ne namar ngitip skam balada on lit no ka yeng jongi ka ba ha ka khando ka ne ka yeng trap kan ngi don ka jing tai na oblay ka yeng ka ba thau bom da kikti ka yeng trap ka ne ka ba ken jado ngi don ka yeng ka ba tai bom da kikti crunch mangi Kristano crunch pang brig ba shakr blay angkum no namar shishangi ot sada ka ne bangi da kwai hirebran pen phong halo da ka yeng shong ne jingi ka bana baneng bahabala pen phong yi kumta on om shamingi ki baleng khoi parala ka si jong jingrong no akan ma ka bible kong yangi on pen klador ka ba shi clip mat ka khmat on ka bible IIKor yen kop ya ka mat ka ba ganja mensim kum utrai jingi balami pat na ka jingtap Bar gaktian begong andala pen kop ingi de ta met ka bagan jaman siam anam pau ka jing leng khoi kanam pau ka pop kanam pau ka jing le ran kanam pau ka taka ka ega bangilal de amara sa ingi de ka snam ka jong Jesus Christ mano ban le ka si ka jingwan jong utrai kita ken ki brio ke balapan create na bar ka jingwan jong haki we giktian kran shileng khot na ge ka bangia kran ta ka de ki ba ya ga jing soret ka basisha ki ba ga Mynsiem Sngewbiang ka klem yo jaka ga jing em jong ki ublay un kur khui fini ga por paralok kabaar kabang ka pen kan ma fi ke jan kop kadai bagak tien jong oblay ka ong hagalan nga ba khatsan jong Loukas ka kabaar fu ar la da fi pe ge jingkran jonga ki ba hagita gi por khandiat por kham shakmat manga crunch fang ka jan kop ka sati ba gi juti oblay kur khui fi de fi pe ge to kumno ba hagani ka Loukas khatsan ar fu ar kom bang ong fi ba kumno ba utu pa ba 15 khon sarang auria wa ayu ga jan kop ka sati ba gi juti ka Jankop ngong kata ka dega baja yang iru habang ikala bamut ukpa jengi ubah benang ukpa bakin zaman siam jengi ublay ukpa jong haga bakin zaman siam waingi ka Jankop ka krane ka ai kata ka Jankop jong ka Jingpynpaw ka Jankop jong ka Jingpynpaw ka krane ka hok paralok gidon mentam de ngin le shaga jimam jukut de bangidon hok na lade ngilingim don shu ka hok pi pai le ka bible kitab jong Isaya ka hok jengi le ka long tangkum ka serdap jot namar kata ka daw nga ka pani fini ka por mentang yudan ka hok ka jong oblay la saingi de ka snam ka jong Jesus Christ hari la dang ila Sngewbiang habang ila Sngewbiang habang ila thli ka baganya mesim ngim so isu Sngewbiang ba kata ka bang ilong nga ka fini por ka snam jong utrai kam yo aja ka su ga jing im jingi bat ka Jankop jong ga Jingpynpaw kam yo aja ka ga im jingi on yo iya ga jing leng khoi jingi on iya ga jing pop on iya ga jing bam hok jingi bangin yo aja ka haga hima ka jong oblay kata ka de ga sngosi baga balang laodi ka ya kalong tabat kata ka judge spirit kata ka ju ka spirit kata ka ju ka Mynsiem kan ya khon ya yap ya em hagini gisi ka balang ya ka met jong Jesus Christ ya fi ya nga ki kristan hagini gisi ki ba khaddo tungin le bhai kata kai ka ba ningkong ngakran spang jing lamprang ga ba an ngakran to ka tu ga spang balang laodi ka ya khendiat konsert bat ga ba penita ki bible ki bani rap ngi ba kenja Mynsiem reka ba lai ka bangadon bang fini ka por kadai balay ngin Sngewbiang balay parolok ngin Sngewbiang la dangi shakri balay
ngan kran lada fidei lada pipet lada fidei ubreo ba shakri shisha utra de gadon no jang fi bar lada fidei ke breo ba shakri shisha ya utra de gadon no jang fi bar wa lada fi shakri utra de gadon no jang fi bar ba lei ngin Sngewbiang lada nga shakri utra de gadon no jang ba lei ngin Sngewbiang ba lei ngin Sngewbiang namar haga ne galanti ka bang iya ben shakri bla ngi ya mare shai shaga jing janai haga jing long breo kala ban long ngi duna ngi bakla ngi num biang lot ngi mare shai menta shaga jing janai na barta kada no season balai ngin Sngewbiang para long ngi em de ga jing ai jong blai tingi em ga jing snoret ka basisha balai ngin Sngewbiang to na mar kata kada ka ega banganda anong sushi fi ne ka por de gane hakine ki por ki bakum kine kini ki snam jungi menta ki bangi dai ban pankre yala ni namar ka jingwan ga jungutra ka dai ga por bangin wat yala de ka dai ga por bangin hit yala de ka dai ga por bangin pek bhai le de ban pen bhai yala ga jung jingem ngide ki kristan jungi si ba khado ngide ka pateng bendrio ka bang nginum lek no ban yo i ya ka jingwan ga jungutra oh namar ta ka daw nga ka ban fine por tungin le bha par lo ka jing shagri jung yo try to Kaya jingnya baka balang laodi kaya kendo. Kajingnya baka balang laodi kaya kendo. Kadai nambar kamdan isu ka bakan jaman sim kala shipun biang shipun itanat tang ni kabah na shabar. Kabahaka tin pertai ngalaban ong. Bakibru ki laban ong oh kidigi Kristan oh kidigi balong Kristan. Kibru kin ong yang ngilong Kristan namar ngilet jeseng namar ngisyong sing Sunday ngilet jeseng. Kibru ki laban ngi Kristan. Paralok ka jinglong Kristan kamday tang kumta. Kata kala bandai kumaong tin kasi jingi ka jinglong niam. Ngakran bahay kata ban ngan yai kran hiru ya kata. Fitep kay ka jinglong Kristan. Ka jinglong Kristan paralok kayang heki artli kinong rem. Kanong rem ka ban kong ka jinglong Kristan kaday bangidon jingi day badu blay. Aba fi pedang ya ujis kres ka dokno chang fi yo kata ka hok banlong ki khon blay. Ukpa ublay de ukpa jingi ngiri ki khon. Ngila adu ay kata lang bau Adam re da uji sugres ngiyo ay kata ngi priang ya uji sugres ngiyo agha balong gi khon jong blay ka ba ar ka jinglong Kristan parlo ka dai ga jinglong jingem baka babel kang u ay badan ha ukres long jing tawet mai ngim kala gador ngim kala gadar ngim jrong ngim yong ngim li ba ngi priang try mo ha ga ni gador ga ba shabar ga physical appearance jangi re ka ga ba kala ga jinglong jingem jangi ha ba ngi priang uji sugres abala kapat ngi kala ga jinglong jingem jangi kata kadai ka ba kabalang lo odi kaya ka klem yo syo ka klem don ngamot banong marta da firo la fipe ini ka jengkren janga pet ba ka jingli janga kadai da ka do no janga ba da ka baburam mi fi hatu filatikina mo para la ba fila pediang yo jisir ka zege jing im jong fi filatikina bala fak bala khapat e ka jing im jong fi lada kam lada kada fi klem sngot da kadai ka film sngot kina la kadai ka por fi ba pinpentikina ba fila pediang yo jisir ka ga do no jong fi Panem ka jim Kristan ka basisya ban kalab muat ban kapat yafi na Mynsiem bakhoy jang oblay. Lem komta kibreo kin ong yingi ki Kristan niam kin ong yafi ki Kristan niam. Ngibon palat ngan kran be ya ka basisya ngibon palat ki Kristan niam hari ka zijain ti ajangi. Ngibon palat ki Kristan niam ki bala syuya hiar pateng. Syuan na ka yeng Kristan ki pa ie ki me ki pa balong Kristan la syuya long Kristan hiar pateng. Klam dan syu kataka kajing ya syam kamdai syu kajing syakri ka badaya syam blay amarta ka daw nga ka pani feeling por ka kamdan syu kajing syakri ka bada syam blay hakijing sang hakijing le hakijing wan hakijing syakri ka itanat ka idai ka ilong renti ka ilong systematic all ase gala ban long kumta wala da filong Kristan niam wala fi film dan jede ba utra hakijing le jesa hakijing ya jing ya ka tre ka ta akrum hakata ka jing syakri ugom ba ka ibiang ka irenti ka ilang systematic Henry Shapo kala atli kam don ay ru lada film don yaw kres ga jing em fikalam kala bamwat ngano sisen film don ngim don ru katakin ka day ka ba don ka ba kabalang la oi di ka long kabalang la oi ka ka ruspa ka dap ka ba o ka itanat lesse kala balang ka yeng mane ka ba itanat Oki ay kay iba itanat kiba iday lo pero kanre hapo mday mdan issue to marta ka daw ngano sisin ka jing long Kristan ka bamdon syu kata ka jing penkendo jang oblay ka bamdon syu kata ka conviction na oblay ka bamdon syu kata ka jing penkendo oblay ka bamdon syu ka jing syam Mynsiem ka afin bor ka kata ka jing long Kristan ka day ka bamdon jing day bar oblay
kabakat duhi kan yap sendan tan fide mata kada ngan sisen kari kasi jan tia jengi paralok kadap sibon pelat ki Kristan ki baka jinglong Mynsiem jeki kim don shu mata da balai ka hiar dor ka jinglong Kristan hari kasi jan tia jengi to marta kada ngan sisen kadai ga por bangin kin det thia kadai ga por bangin sakri ublai ga dok no jengi baro kadai ga por ba fi wat elade da fi pat suti kena ba utrau dan ga jem fi wala fi along Kristan aslam wala da fi wan ga yang Kristan wala la khai fi ga yang Kristan la da fi tikena fi sngo ba utrau dan ga jem fi para la kala ga mot fiang yu Jesus Christ kadai ga por bangin kin det thia kadai ga por bangin pengkret amar ga jingwan jong utrau bad ka ba khat do de tungin em kat kom ka tian ka jong ublai tungin em kat kom ka tian ka jong ublai di mata kadau ka dekat ka ba khat frau trai ong yu ni ga balang tengan pule dekat ba khat frau ong gomno sngap ha ong gomne ngan peni buat ja pha ba fan thiet nangai ka siar bala frang ha ga ding ba fan da yo manspa e ga jankup bali ba fan yo kop yalade ba kan om pau ga jing ling khut jong pha ba e ga jing slek khmat ban kala ni ki khmat jong pha ba fan yo i kemau paralak utrai jing ni ukuran uang pantiet ya ka pantiet ya ka kesiar ka bala frang ka kesiar ka bala frang yo Kristan ka jingai ka bangu Petros ha ka jisha kam de ka kesiar bala frang ka ba kham ko dor bane ka kesiar ka bala frang iga ba utra khat ini ka balang shaga jingkla ka bombot ka ba shisha shaga jingkla ka bombot ka ba shisha ban pe sai sisen ya ka jingai ka ba kumno bakin yo ba ya ka jingai ka bala frang sai sisen utrai wang ya ka Jingkup kabali ka Jingkup jang ka Jingpynpaw ka Jingkup jang ka hok ka bangi pulih ka kitab Jingpynpaw ba kita ke yang saudong jang ka kat kita ni ki Jingkup kibali kerana ka Jingkup jang ka Jingpynpaw nang ta utrai kerana ka Jingkelan khamat ka Jingsle para lok kane ka kren spang ka Jingpensle Mynsiem khoi ka kren spang ka Jingshai ka bangi yo na ka tien ka jang oblai para lok ngidon kampalat yakine hakini ki singi ba khaddo ngidon kampalat ni ki singi ba khaddo ngano sisen ngidon kampala ka jingai ka bangin batskan ka jingai jingi how try Jesus Christ banum kan ria na ka jingai bat ka Jingkup jang ka jingben bangin ri khot ya ka Jingkup jang ka jingpen mo try la hingi bat bangin yo jing shai borobor na ka ktien ka jang oplay bat ba omens bat habangi em ka jing Kristan ka ba bet ka ba khot ka ba kentang ka jingpen sle jang Mynsiem khot jang oplay kan yarap yangi bangin sngo tho ba Mynsiem jang oplay on yalam yangi ha ka jingkeran ka baladap ngongi fi manoban ka wai na ke ban yarap yang ni si bekhadu ban lai na ke jingsha hikai bakla le ni ke Mynsiem ke jingshikor ka de ke jingpensle chong Mynsiem khoi ngong ko ke tien hang tu ngong ngangai de ka dono jenga baro ba oble unda ai ke jingpensle ka ba kerpang yang ki khon ki jengu ya ki Kristan baro kelang ka perthai ki ba trang ban shakr ble shisha ya ke jingpensle ka ba kerpang no Mynsiem khoi chong ble bakin yo jingshai bakin um sha shukor da le ru am to ka ba khaddo ka bangadan ban kene fini ka por ka de Syai ka Mynsiem Sngewbiang kan yalam. Syai ka Mynsiem Sngewbiang kan yalam. Paralok finda puli ka Bible ha kalanang ba fra jang ka gospel jang Ioanis filap ya ka wei ka jingja. Kumno baki Farisi ki wanra ya ka wei ka brio ka baki kiam baki ong ha ka baki lap ya ka ha ka baklim. Kan mau ki Farisi ha ka jing puli Bible jang nga siya iya ki Farisi kum ka syap jang ka ta ka jinglong niam. Kidai shisha ka symbol jang ka jinglong niam kini kibrio. Kini kibrio ngan ang sisen kidai shisha ka symbol jang ka jinglong niam. Trajing Ukraine ka ba hai kini kibrio. Hagawi gisi ki wan lam yo ka hagalanang ba projong Ioanis ka dekat ka baningkong hadu ka ba khatway hadu ka ba khat arfin da puli hang tu ka tien jang blai ka ong ki wan ra ka ni ka ya ka ni ka brio ki ong ilap ni ka brio ka ba klem kat kum ko hukum jang Moses de ban lan tham mau ya ka me ong kum no. Haga ba khaddo finda puli ga Bible utrajing yong utaw ba klempop na pedang jong fitu lan tham yong mau ba ningkong haga ka tien jong blai kong kata ka tien ka ba utraw kran kelapan kendo iki ba kila fat lot sabar baro Henry ka dekat ka anda ba utrajing yo issue yeno wang itu ka gantayang no ki tungina mudu jong pa penga klem puli Bible ka ong kumtala da fidan ka por puli hi fidala de hiye utraw ang shay tungina mudu jong fa amdan ma penrame fa ka kani ka brio ko amdona try wang khelai ngar ngam penrame fa wan le pop show
Kadukhat ka bakhanar kong onagum taw jisu le tho khanaw dong ngalong ujing shai ka portheu ta bon buat nga onom ya ga bedom re unyo ga jing shai jang ga jingem nga ha ga jing pule bible jang ngayo i ba kani ga briu ka shong lang bat kitu ki ba dang sha skor ga jing hikai ba utrau hikai namar ki farisi ki wan ra kani ga briu ka por ba utrau dang hikai ki dang pun sha skor ga tien jang ba ha ka ta ka por la pen thut no ga ta ga jing seng la ya kran no ga ni ga kam jang ki kani ka brio ka shong ba ha ga jing puri bible janga ngayo i ba kani ka brio ka kala ba mot aga ni ka smi parang ngaru nganum ya shu kani ka jim ka ba dum janga ka ba kum kani ngan ya no aga jing shai jang ka jingem hatu kam dai kum ta ye fi bat ya nga ha bang ipidang yo Jesus Christ ngi aga jing shai jang ka jingem rega bang dan bat pen i fi ni ka por rega Mynsiem Sngewbiang jang kini ki brio ki farisi ke bible kong dah ki asngaw ta gaktian bang utaw ba khlam pop no jang fi aun lan them mau ban kong ha ka ong try ki ami no bible kong ha ka por ba ki wan ya lam ni ka kan the ya ka por ki ban ya lam ni ka brio o ki da ya ki da le ba he ki da sngow khu mo le singan on gawi gaktian ki da ya pen he shadam pen e shadam ya ladi ba ki so ya ladi ba ki da gi ba khu ki pe ya ni ka brio ki i ba ka ba igum ka suat ka le ki kam pamman handre na ba utrai wang kita utaw ba klempop na bijang fito nan teme umaw ba kong haka balikim not na maria ladiro ki bamkom na marta kadaw kim not kata kaktin katendong ya gado not jangki bat ki fet no shaban rei kai ka bang ka ba fine por gade ki kentat ya kalat jang ga jing kalaga bomot haba ki me na shabar kamot ki kentat ya kalat bakin kalaga bomot nang tapat de kim la ban penret mo kim la ban penret wat la pen kendo wat la kata ki kim la ban penret ki sngow po na markiwan na ka jing shikri ga ba he na ka temple ga ba itnat ka yang mani jing ga ba itnat ka jing shikri jing ga ba itho da ga sorka kim la ban pen ko ngo kim la ban penret ma jang Jesus Christ ubatang ka yang mani rum don shia sang sharut duriau shia sang shani shia sang shata ha ga jing mo jagi ka long komta wala ga tien jang utrai ka la pen kendo yaki kim la ban penret kaman Mynsiem Sngewbiang kalong kumta kabang aku apa ni feeling kapor kabalai kabangan pen i feeling kapor gade bakini kibrio kilong kumbala asop plastik daga jing Sngewbiang ngi amagani ka perthai jingi kabaya ki kot kisla jingi ki badon kam ki kinja certificate ngi asop plastik ngi laminate ngi ono ktien farang ndau brio la sha laminate la sha asop plastik daga jing Sngewbiang i kumbaka e ka iru kam la ban samsho ka kot kita kikot jing don kam jang fi ki bala sop plastik da ka ha ba om ro kam lei la sop plastik i gam bagi farisi ro la sop plastik da ka Mynsiem Sngewbiang i ba ka tien jang utrai ki i ba kam la ban ngam shu kata ga ba e ka ba satar jong ga jinglong jong ga Mynsiem Sngewbiang ka Mynsiem Sngewbiang kalong hado kata nang ta pa de ka Mynsiem Sngewbiang ka alam shay ka penerben ye ga do onot ka nang slam ka penerben ka nang reben ka do onot ka nang reben ka nang reben kadu yawai ka Mynsiem Sngewbiang kan penlong ga do onot bakan e be tan bat shitom yaw taw brio ba de kata ka brio poi shiga jing kala ka bot nga kwa ba ni feeling ka por paralok kan ga tien kam de mga kren yo ro porthai nga kren figi balong kristan nga kren yala de bang de kristan banginom sha ba ka Mynsiem Sngewbiang kan yo ajaka agini si ka palang laodi kaya ka de ga badon ni taga jai Mynsiem nga bat finginom sha nganong sai sisian lada ka Mynsiem Sngewbiang kayo yangi wat kalat wala da kaktim da kakta nginom laban penret ngin pet penban ngilong kumbala asap plastik ngi Sngewbiang bag oh ngani si ka do anu pa kanang reben nang reben para ko isi kan bat ngin jenjar ban lap e ka jingkala ka bomot ka basisha khaddo yawai ngan puli ka khat ka ba arpho ka lanang ka balai jang ka kitab Jingpynpaw ka khat ka ba arpho ka bakran smang ka balang laodi ke ngan pulis tang kani hakmi ngayang ka jingkhang ba ngatiet la da uno ru ya sang ka tian janga un ple ka jingkhang ngan wan rung ha po jangu ban ngan khawai mi lembat u ban ma u lembat nga ka julong ka rukam mangi ki be yalap ki bakran ka tian jang oblay bangi jupunan kami ngane ka Jingpynpaw lai arpho ka ba tho sak kabatho ya kabalang laode kaya ban yalap anong bau Jesus Christ yang ga jengkhang bau tiat kam lei kabiang kadai haki khubor bang ikran utraya la mangin le amta kran kam ta kam lei renga kwa ba fin sang tho originally lane ka baning kong hi ka ni gaktian kam dei bau tra ukran ki ri por thai
trau krania ka balang jengu ka balang Laodikea ai ba kene ka tien kan long ya fi kan long yanga bau trai buang ngayang ga jingkhang bat ngatiet kamu di kata kabalang Laodikea kanang sngaw yelade ba kidi Kristan sngaw ki biang be ke jingem ki biang jing sekriblai handai utrau la yang sabar kumno gumta la fi ongalong Kristan la dang ongalong Kristan la da utrau ngayang haga jingkhang fi ngatiet kamu utrau na po jong fi kane ga por bangidan kamban pej bhai yelade kane ga por bangidan kamban yet ba Mynsiem Sngewbiang kala ban khanyat wat ya utrai shabana ga jing em jingi shabana ga dono jingi badun haban yang biang hakmat jang ga jing khang ga dono jingi seisen ban tiet jing khang ngi banong na kwa ban rong hapo jong fi sa hisen pan plain kur khui fi ne ga por ka Mynsiem ka ban ki artli ki Mynsiem ki ban khon ye ga balang isim ba do ka Mynsiem ga jing shukor bat ka Mynsiem Sngewbiang tungin kindet ben rio tungin em ga jim ga bas ngauret shisha ka Bible da fi pule ga Bible ka hika bangin em ga jim ga bas ngauret par gaktian jong oblai ka da kran shai kong kita ki ba penret kin shame ga jing ai what sha ka Mynsiem Sngewbiang hakiwi giktian hatan rai jong ka ta gaktian Sngewbiang ka de ga jing sarong kan yo e ka dono jong fi oblai un kur khui fi paralok kan mau ka ne ga buj bo setan nya khon nei ni si ba ka do fi wat dom liat ki buj jong paman kanogono fi asang ba kata fi don mano ba kran fi penbai laga jong ga jingem ktiam bai ka kata fi penbai laga jong jingem ken mau kat banginang penbai nyi pen create na marga jingwan jong try ublay un kur kui fi ngan duai try be e daga do no jonga nga duai sai si sen kopa kur kui baro aki bas ngap ni ktian jame da shisha trying ka Mynsiem Sngewbiang ka de ga judgment sing ka banya khun ya yap ye em ko try ya ga balang ye ka met jame ye ki khon ge jame ni si ba khado Dengan dua baru aki bas ngap ni ga jing kai jonga try kinyo ai ga jing shy ga jing im ga jong ki ablay jonga pada lele ko try kinumia ai ka Mynsiem ga jing Sngewbiang kinyo ai ka Mynsiem ga jing soret ka basisha maka no ka ba mek ta iki ablay de ka lenti de ka lat ka ba kum kin penret kin pen ba ilade bat kin lang bala kre na mar ka jing wan ka jong me ko pa da ka kerta ngu Jesus Christ nga duai ni ka jing duai amen pa amen